kalong ke ai ka bom phla bahaga singi sa jan bala dep kar pusau trik unailor aja ar hagapor ka jingelang bala penlong da ka HSPDP Mawshynrut constituency hamau ai oba Methodist dikhar kum kyrtong ulaidon haringkan bat ularwai ye jingrwai ka bala thau hi Henry karendang syiang bat kasur ka basngau melung kalakta om tang ye kirang ba kisamla bat ye kilong kimi Henry kalaktik ye ki khinarit ki basngap ye kate ka jingrwai Kajing ketik jong kesur bat ki kintin kala penlong ye ki khena arit bamar shuai ka jingelang bran kila ya mare bat lum ye ki para khena shijaka bat ya perta housing hado banda miet banda dum hingain tugin isngap ye kesur bamalong ka balami nagrendang bas yang jong uba Methodist Nong ki un em don bas ngam balei kun samla kia kalawe kalong kincha ban kintin shachrong la kathan men sim ki kwa Mawshynrut cha ai kalawe trong pa kacha ba pai ki dang bun ki ching du na palong lang kya na mar swa men toi shi me Shine.